Karena video kan compare kendiat nagi we, namar haga nagi video ngin ya compare ya ki features nagi specification jang ki nagi art lagi pun, kiba dang sidap launch haki nagi kendiat tayo balade. Bat kita kidai ka Motorola Edge 70 Pro, bat ka Poco X7 Pro. Balik ngaku aban compare ya kinegi arti lagi pun. Kadai nomor ba ha kinegi pun kia pendon kam da ujuk prosesor kata da MediaTek Dimensity 8500. Bat haduk kador jong kiru kia long similar. Na kata kada kalong justified ban ya compare ya kinegi arti lagi pun. Te kumba pia tim ba kana ke Poco kadai ka sub brand jong ke Xiaomi, bat ka bakam fokus ha yang ke performance lane ban lek kai game hagi kategori jong ki budget bat ki mid range pun. Katba kana ke Motorola pan ka persyang ban penlong balance ne all rounder ya ki pun jangka. Kata kemut ba hagi leng ki game ru kim da telot tan, bat ha ka kamera jong kiru kim da telot tan. Ngayo i labun ki balak khmileng ti bangan penmi video ya ki ki pun. Te finally ngalawan rak ya kana ke video na benta jong pi ha ka ba ngan ko bar ar ki pun da ka ba ya compare ru ya ki features jong ki. Te kendiat haswa bangin sedang ban compare ya ki pun ngasu kwa ban ya thu ipi ba ka don ko we ke video ka ba ngal upload ha ka to ka main channel jonga kata ya gane ka balong kum ki kenja vlogs. La slem ba na du ba ngakam pelit jemut ya kana ga FD Tech channel ngaklaim yo penmi video shu ha katoga main channel jonga hoid la don ru katuka nengut ki balak page ya kana ga video da ka bayo i ya katoga community post jonga handre dang bun pat ki bom tip banga don sa kana ga we ga channel bat kala ruban long ka we na ki channel hang ne hamakhalia ka bal rim tam namar kana ga channel kan sadap no khat saus nem karta jongka ngasina ya kana ga channel kumba pi hang ne nadu usnem arja khatar manhau benai September handre na ga da bangam jukren ha ki video na kata ga da kamla ban gro kumbalong kana ga FD Tech channel jongi te hadin jong kana ga video phila ban likpit ya kata ke video ke bangadang sidip penmi ha kata ke main channel jonga ha ke bang apen i ya ki activities bangile ha ke por bangile bam khana bad we uparlok jonga bad don ru ki benta ki bakam long interesting ban yo i ya ga idea jonga kumnong ya shed ha kata ke video dengan sebut ya kata ke link jong kata ke video hapok ke description jong kana video la ne ha ke pin comment jong kana video la dapat kuat ban likpit ya ka te phila ban subscribe ban kersan ya kata ke main channel jonga ro kumba pia kersan ya kana ga FD Tech channel jongi dengan sepersyang hi ban penmi video regular ha ke toru ha ke ba phila ban ya one page kai time pass teng banyo iya ki activities ki bangale kampun ki video ki bang upload ha to ka channel ki de ki balong kum ki kenja vlogs ki bay de bat ke basang kai mariang nang ta ki don ru kato ka deteli ki video ya tho ki bangala tre ya ki klan ki bangala shoot bat snatang naka mobile te ban check ya kita ki video phila ban lej ha ki to ki playlist ki bangala depsna ha to ka channel te anyways ha kana video ru wat klet ban ai ka like jong phi ka hype jong phi ban ya share ban ya comment bat ban ya subscribe la da pimpat de ban subscribe te ya hang ne ngin ya page bat ngin ya compare no ya ki features jong ki nagi art lagi phone ka Motorola Edge 70 Pro bat ka Poco X8 Pro. Tang neng ini page ya ke design bat ke build jong kena ke Motorola Edge 70 Pro. Ka design jong kena ke Motorola Edge 70 Pro lada pipit na jengai kam da pertan na kito kiwe model jongka. Kamut ka penek bit ya katoka identical looks jongka bat kiwe model jongka. Kamtam lada pipit ha katoka kamera model jongka. Bat lada pipit ya ka form factor na ka frame jongka ka kam ijrong katoka penjing jongka bat ka kam red pat na ka side jongka. Bat nang ta sa kana ke we ba ha kini ki Edge series jongka kilong curve ha kito ki benta basau dong ne ki corner jongka. Bat menta le kila sedang sakaban penlong rounded ru kito ki benta basau dong jongka la ne kito ki corner jongka to ka frame jongka. Namar benta la long trending ba kana ka ba penlong rounded kito ki corner jong ki pun. Bun ki ba tu ba ki kam long comfortable ban lada ki long rounded kum tu. La ne la ru bande ba kini ki brand ki long inspired na ki iPhone namar ki iPhone ki kam long rounded kito ki corner jongki. Ban nang ta lada pipit nang tu nasat jongka ka don ru ya auto AI ki. Lengba auto ki ne button la ban customize sibun tili ki features kamtam ki AI features. Ta ha ka design jong ka to ka Poco X8 Pro pan ka design jong kana ka Poco kalong clean but simple. Kamtam lada pipit ha ka to ka benta ka kamera jongka. Bat ka ne ru kalong kumju hi ka kam long rounded kito ki benta basau dong la ne ki corner ka to ka body jongka. Handre ha ka ne kalong flat ka body bat ka display jongka om kum ka to ka Motorola ki long curve kito ki body bat ka display jongka. Te ya kata ka balong curve ka syong ha ki nong punat kamo da ka ki kam singal tenat ban prefer. Ki kam singal tenat ban bat da ki balong flat kum kanene ki kam singal tenat da ki balong curve kum ka to ka motone. Te menta pat nyipet ja ka build jongki. Ha ka ne ka Motorola ka body bat ka frame jongka ki snada ki plastik kat ba ha ka bak jongka pat ki snada kita ki kenja material ki ba feels kum ki jan la ne ki silk ha ka we na ki colors jongka bat na ka we pat ka colors jongka ka feels kum kita ki marble finish nang ta ha ka we pat ka color variant ki feels kum ki fabric la ne ki kenja jan kum bat than te ha ka build jong kana ka Poco pat ka body bat ka frame jongka ki snada ki metal la ne ki aluminium bat ha ka bak jongka pat ki snada ki glass. Dah kalian ke build quality kana ke Poco kalak ban kam feels premium kumbalong haki flagship phone namar bagi snada ki metal body bat ki glass bang. Teh bai poi ha ka jingkhia bat ka jing stang jong kini ki phone ka jing stang ne ka thickness jong ka poi kumba 0.khandai mm bat ka jingkhia jong ka pat ka poi sispa prapulai gram. Kat ba ha kana ke Poco pat ka thickness ne ka jing ben jong ka poi 0.1 mm
bat ke jingkia jongkapat ke poi kumba arspa iwe gram. Te haki negi liang kana ke motor la ka kham sting bat ke kham slim ru. Kadau kade namar baha kana ke motor la kisna daki plastik body nagata kadau ka kham sting ya katoka poko. Te haki liang sim card daki support baro R daki dual nano sim card. Haka IP rating kana ke motor la ka ada ka IP68 bat ke 69. Kat bah katu ke poko pat ki ada ka IP68 ka IP69 bat ka IP69K. Kata kemut kamla kendiat katu ke poko haka liang ka water resistance. Teban unlock pat yakini ki pun baro R ki ada ki under display fingerprint daka optical sensor. Te haki kolos pat kana ke motor la ki don lajan. Kabanang kong ka marble pantun lily white, kabaar ka satin lux pantun tea green, kabalai pat ka tailor fabric pantun titan blue. Te haki kolos jong kana ke poko pat kaneru ka don light liki color variant. Bat kilong simple ki kerteng color jangka kabanang kong ka blank, kabaar ka white bat kabalai pat ka green. Tengin nyepoi pan haka display jongki. Tengin nyepit chwa ya ka display jong kana ka Motorola. Kajing hek kana ka display jongka kalong 0.4 inci. Ka kam hek mo haka to ka size. Bat kila ada ka 1.5K extreme AMOLED display. Bat ka kam long curve mo kana haka to ka display jongka. Kata ka 10 bit ka HDR10 plus bat kata ka 100% DCI-P3 ru ka support kana ka display jongka. Haga refresh rate ki ada ka 6.1 Hz. Haga brightness pat kat plus 4 nits ka HBM la nega high brightness mode jongka. Bat hadu san hajar ars 4 nits pat ka peak brightness jongka. Haga screen to body ratio kana ka display jongka ka yo hadu khandai 100%. Kata kemut la rit bha kitu ki benta bayong katu ka display jongka nasan. Bat kadau ka de namar bagi ada ka curve display. Kini ki curve display am ki kam yo advantage ha kita ki liang namar bagi long curve naga ta kadau ki kam rit kitu ki bezel jongki la kitu ki benta bayong kitu ki display jongki. Tenaga benta ban page media la page video kini ki curve display ki best bha. Handre ki don pat ki disadvantage jongki. Kata ke deba ki tempered glass jongki ki rem door bah bat kim dalong fit bah ban pendai. Bat ya kitu ki baklan ban lek kai game ru la itu ba kim long comfortable ban lek kai slam. Bat ki judon ru ya kita ki accidental touch lane kum kta bakla bat poi syae. Bat sakawe bagi kam long vulnerable lane ki kam don jingma lada jia baki hab kilak ban pat kloy. Na kata kedau mentaki sengi pinui bahagi pun rem don lak duna ki pun ki ba ada kita ki curve display. Teban ya dapat ya kana display jongka kila ada ka Gorilla Glass 7i. Tengin nyepit pan ya ka display jong kana ka Poco X8 Pro. Kajing hek ka display jong kana ka Poco X8 Pro ka poi kumba 0.1 inci. Ha kana ka size ya gitu ki bru ki bam internet ya ki pun ki ba hek tan ka display lane ki ba kamrit tan. Tekana ka display jong kana ka pun ka best ba namar kam dari tan bat kam da hek tan. Bat ha kana ru kila ada ka 1.5K flat LTPS AMOLED display. Kata ka HDR10 plus ru ka support handre kim ya tu syai pan ki ada ka 10 bit neka 8 bit display. Tekala bandai bagi aitang daga 8 bit display. Namar lada ki ada ka 10 bit display balai kim ya tu mo ya kata. Tekumba pitip ba kata ka 10 bit display kadai ka balak ban produce hadu 1 billion teli ki colors. Kadba kata ka 8 bit display pat kalak ban produce tang hadu 100 million teli ki colors. Teh kana ka pun kim ya tu syai ki ada ka 10 bit na daga 8 bit display. Tekala bandai bagi aitang daga 8 bit display na kata ka daw baki shoes ngam. Haga refresh rate pat kana ka pun ka ada ka 6.4 Hz. Nang ta haga brightness pat haga HBM la naga high brightness mode jongka ka yo hadu 4000 nits. Haga liang ka high brightness mode kane kan kam syai kendiat ya ka to motor la lada pendon kam sabar mar persyak ya ka sengi. Handre haga peak brightness pat kam hek ka to ka motor la namar hakane ka poi tang kumba la hajar san 4 nits ka peak brightness jongka. Te hakilang ki bezel pat kane ru ka rit hi kitu ki bezel jongka handre ban compare pat bat ka to motor la kane kala banduna kendiat ka screen to body ratio namar kane ki ada ka flat display om kum ka to ka motor la ki ada ka curve display. Majority ki balek kai game ki kam prefer da kini ki balong flat display namar kine kim don ya kata ka accidental touch. Banang ta ki thu ba ki kam long comfortable ban lek kai slim. Te ban yada ya kena display jongka pat hakane ru ki ada ka Gorilla Glass 7i. Te mentapan ni poi hau chipset jongki. U chipset lane processor ki aha kini ki pun kumba ngai thu menen adu basdang bagi ada uju processor kata da MediaTek Dimensity 8500. Bat sa nanometer ka fabrication ki sinaya u. Une processor em mulak long bakam klan. Balak kenjok ru syaki kerdan jongki ni ki flagship processor. Une processor ladai page hakini ki sengi balak Q-dot jongki pun unya hap ka kerdan jong u haki pun ki bahap deng kalai pusan bat ka 10 hajar. Ta hakane ka motor la kumbangai thu mene bakane ki kam penlong balance lane kam long all rounder. Na kata kadau ha uneu baki ai hakane ka motor la kila ai kerteng da Dimensity 8500 extreme. Kadba ha uneu baki ai hakane ka Poco X8 Pro pan kila ai kerteng da Dimensity 8500 ultra. Kadau baki per kerteng kumne kendian kade namar ba hakane ka Poco X8 Pro
ki khap optimize hakaliang ki game kat bah hakato moto pan namar bagade ka balong balance kamsem la focus tang siliang te kila optimize kerpang yu hakata korkom nagata kadau ki ai kerteng dau extreme haka antutu score uno prosesor uskor kumba ar million tam lane arpeu lak tam te ban le kai game hakana motorla walada kamde ka ba focus tang haki game handre kala support da ka sispa arpeu fps haka BGMI bat ka Call of Duty Mobile te ki bale ya kiwe ki game tru kum ka Free Fire ka PES bat kiwe kane ka phone kanam don issue ban le ya gitaru haka naga pokoru kala support da ka sispa arpeu fps haka BGMI bat ka Call of Duty Mobile kane le ka bala kam fokus yagi games tela tikinama ya kita tekan neru kan long kumju hi kan kam long smooth haki weki games ro haka naga moto ban penduna ya hit kila airu ya kata VC cooling chamber da kata ka 1000 rius pa mm square kan bah haka naga pokopat ki ada ka bakam he arsha naga to ka bakil ah ka moto kata da ka khatwe 1000 mm square ka jing he jong kata ka kenja plate ka bakil abu hapo ban absorb na kring ya ka hit jong ki phone tengin ye poi pat haki software jong ki haka naga motor la ki ada ka Android 16 bat uta hello UI jong ka license name kin aya ka OS update bat sans name pat kin aya ka security update te haki liang ki AI features kidon kato kaneteli kum kata ka circle to search ka Google Gemini Perplexity Copilot badang don kiwe ro ta haki software jong ka Poco pan haka neru ki ada ka Android 16 but how UI jong ka pat ki ada Hyper OS 3 UI jong ka haka OS update la ka Android update kan ai hadu sauce name kamut cheese name kan yo extra kane ya katoka Motorola but haka security update ru kan yo extra system kata hadun rus name kin ai haki security update taken diat ngan yetu bat compare ya UI jong ki la ne user interface jong ki ha une ubagi la ai haka naga Poco M Hyper OS ubade ujong ka Xiaomi lai thu bagi kam customize heavy palat yau nagata gadau kibun kiba complain ba ulong lak kendian bat nalor kata ukam bun kita ki bloatware lana kita ki unnecessary third party apps bala install lupa hapok ka phone bat om tang kata teng uju pen i ads ru haki katukane ki benta jong ka screen te kata kala ban pen snew ya ka user experience jong ki nang penan kam kat bah UI jong kana moto pan hello UI ukam long sting kendian namar kim sem la customize palat put ya ukam long clean kendian bat ukam ya jan ru bat ki stock Android ha menta ki sngi te kana motor laru kala sedang hi ban tep katukane teli ki bloatware lana kita ki third party apps hagi phone jong ka handre la pat ban on install ya ki hakano kana kopor bangi kwa dengan yetu ya pi ya kana gawe lada pikan mau menshwa ki phone ki ju bana namba baki hang te pitip ka e kadau baki hang kawe na ki main reason na kadau ba baki hang kade UI jong ki lana user interface baki ai kanuksa kum hagi phone Samsung barim hagi tu kistam arja kasan kanru kanyau ki ju bana namba baki hang kawe na ki daw ba baki hang haki to ki por em kade ba ki penon kam da uta UI uba kerteng touch which de uta ken ubalong uwe na ki daw baki hang kloy ki phone Samsung haki to ki snam handre onda ki la penmi thamai da uwe pat UI jong ki one UI haki phone Samsung thamai menta ki ba penon kam da une ba thamai one UI na ki Android UI uba best tam menta ude une one UI ujong ka Samsung kata kam de ka opinion jonga handre ka feedback jong ki babun ki ba penon kam yaki phone Samsung thamai menta te habai phai biang syakana ka phone kaneru kadon kato kane teli ki AI features handre kambun telipan kumbalong hakanaga Motorola te hakaliang karambat ka storage beren baro arkine ki phone ki penon kam da ki ju hadu ka jat rambat ka ja storage ru hakarambat ka storage baro arkine ki phone ki ada ka pra GB ka rambat arspa san pun GB ka storage bat ka khat RGB ka rambat arspa san pun GB ka storage ka jat ram ki la hakine ki phone kata da ka LPDDR5X bat ka ja storage pat ki ada ka UFS 4.1 baro arkine ki phone ki la penon kam da kini ki jat rambat ki ja storage ki balong state bat ki bakam temai te mentapat ngi poi haki kamera jongki tengin nyepet chwa ya ka kamera jong kana ka Motorola ka don artili ki kamera jong ka nadin 100 sisin page ka i kumba ka don laiteli haga na ka 70 Pro kila downgrade kendian na ka to ka barim ka 60 Pro tengin setip ya kata hangne ka i kata kila downgrade na ka to ka 60 Pro ka bamnin snema kata ka banangkong ka kamera jong ka ki ada ka 9 megapixel ka primary kamera jong ka bat kala support ru ya kata ka OAS haga sensor jong kana ka primary kamera kila ada ka Sony Litia 710 ta haki video pat kala support da ka 4K 60 fps haga to ka kamera ka ba arpat ki ada ka 9 megapixel ka ultra wide kamera bat haga juga por ka tray kamru kum ka macro kamera kane ka ultra wide kamera jong ka te kala along ka baklan mo namar baki ada ka 9 megapixel handre kata pat ka baki la downgrade na ka to ka 60 Pro ka bamnin snem ka de ya ka to ka telephoto kamera namar ka to ka bamnin snem ka 60 Pro ka don ya kata ka telephoto kamera da ka 10 megapixel kad bah kane kila pendu no ya kata mo ka telephoto kamera te kumba pitip ba kane ka telephoto kamera ka de ka ba penon kam ha ka por basion ya kidur ban zoom te kumta kane kala ban telot kendiat na ka to ka barim ha kiliang kidur ba zoom kadaw ba kila downgrade la ne pendu ya ka to ka telephoto kamera
kade namar ba hagane kala support daga 4K 60 fps haba ro ki kamera jongka nadu ka main kamera jongka ka ultra wide kamera jongka bat ka front kamera jongka ru kat ba hagato ka berim ka 60 pro pat kaduna hagata ka liang ba ka support tang 4K 30 fps te hagato ka ba PE kum ka kamera kato kamde ka kamera mo kato ka detang kata ka 3 in 1 light sensor te ka front kamera jongka ru kila ada ka 9 megapixel bat hagane ru kala support daga 4K 60 fps teladaya page yaga kamera jongka Poco X8 Pro pan pinyi ba nakadaw baka kam focus yaga performance pinyi baka don sibun kijing duna jongka ladaya compare bat ka kamera jongka naga Motorola tehang ne ngan yitu yaga kamera jongka naga Poco pan hakan naga Poco ru kadon arti kamera jongka nadin kabanang kong ka 9 megapixel ka primary kamera jongka bat kala support ru yaga OIS haka sensor ki ada ka Sony IMX882 karena te kala kam rimo kana jet sensor nang tahaki video kana ga main kamera jongka kala ban shoot hadu 4K 60 fps kat bah ka tu ke kamera ka baarpat ki aitang daga prime megapixel ka ultra wide kamera kata kemut hagi ultra wide video kan support dagi 4K video kan support tang dagi full HD video nang ta haka front kamera jongkaru ki aitang daga 4 megapixel bat hagi video ka support tang hadu full HD lana 1080p 60 fps pilayo iya mentah hadu katno kaduna ka kamera jongkane ladai compare bat ketuka Motorola haka nago Poco PE ba ka telot bah ketuka ultra wide kamera jongka ka front kamera jongkaru ka telot bah ki aitang 4 megapixel bat ka support tang hadu full HD 60 fps naga tagadaw kin nga siya itu mo man gipor bahagi pun budget bat ki mid range pun wat lada kila ada prosesor baklan boru handre lada kata ka model ka kam fokus ya ka performance pin UI baka telot haka kamera jongka kalong tikum kana ka Poco PEM uju prosesor ki hakini ki pun handre kane kila penduna pat haka kamera jongka namar baki kam fokus tang haka performance selene ban lek kai game ki company ki sat lek kumne namar kitip baki to ki bat hit ban lek kai game kimde ki babenatan ya ka kamera jongki nagata gadaw haba ki penbiang ya ka performance kim penasyu ban penbiang ya ka kamera jongki handre kana ka motor lapat ka persyang ban penlong all rounder ya ki pun jongka haki pun budget ne ki mid range ki duna bah ki brand ki ba penbiang baro ar lana ki ba penlong balance baro ar ya kita ki jing don kam teman-tapan inye pa hao bateri jongki baro ar ki ne ki pun ki pendon kam da uju bateri size kata da 1000 104 mAh handre hao charger pat kadon gejing ye per kendiat bah kana ka Poco ki ada usis 4 watt u charger kat bah ka to ka motor lapat ki ada kendai pe1 hagana ka Poco ka support ru ya kata reverse charging daga arpunia 1 kato ka motor laru ka support hi ya kata reverse charging 100 km tu hadu ka 9 watt ka support nangta ka wireless charging te ki claim support hagajing sisa hagana ka motor laam kila downgrade ya kata wireless charging namar hagato ka barim ka 60 pro ka bamnin snem ki ay ya kata wireless charging daga khatsan watt kat bah ka nepat kila pendu ya kata wireless charging te hau USB port te kila ada uju kata ada USB 2.0 hagi wiki features hagana ka Motorola kane ka support hadu khat niaw tiligi 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6E Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4 ka NFC ru ki ay haki mic ki ada ki artiligi mic haki speaker ru ki ada ki artiligi speaker bat ka support ru ya kata Dolby Atmos te haki wiki features jong kana ka Poco pan kane ru kadon khat niaw tiligi 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6 ha Wi-Fi kendiat kamla auto bakil ay haka Motorola U6E kat bah kane ki ada version 6 amde U6E U6E udah ubah improve version jong une U6 nangta hau Bluetooth ki ada Bluetooth version 6 hau Bluetooth version ta kamla kane namar baki ada une batmai u version nangta hakane kadon ru ya utau IR blaster haki mic ki ada ki artiligi mic haki speaker ru ki ada ki artiligi speaker bat ka support ru ya kita ki Dolby Atmos bat lai tu ru bagi speaker jong kana ka phone ki kamlong loud nangta ka NFC ru ki ai hakana ka phone teman-teman ini poi haga dor jongki dengan sedang syua daga dor jong kana ka Poco kador jongka ka sedang nadu ka lapu ar hajar kendai spa kendai lapu lah hajar kata ya ketu ka pra GB ka RAM bat ar spa 90 GB ka storage ka bar pat ka poi lapu san hajar kendai spa kendai lapu hajar kata ya ketu top variant jongki ka khat RGB ka RAM bat ar spa 90 GB ka storage kita kideki dor tra jongka te ka dor jong kana ka motor lapat ka poi lapu pra hajar kendai spa kendai lapu hajar kata ya ketu ka pra GB ka RAM bat ar spa 90 GB ka storage ka dor jong ketu top variant jongki pat ka poi sapu hajar kendai spa kendai sapu ar hajar kata ya ketu ka khat RGB ka RAM bat ar spa 90 GB ka storage kine te kideki dor tra jongka mo handre lang bagi bang offer kila banduna hadu ar hajar na ketu ka dor tra jongki kata kemut ketu ka base variant jongki kan poi kumba lai punya hajar bat ketu pat ka top variant jongki kan poi kumba sapu hajar yaki nagi pun kidi official tang naga Flipkart amde naga Amazon dengan persyang ruban tak yaki ban pensuk yapi ban wat lada pikwa ban check out yaki tehang ne habai pai biang syagador jong kini pun kumba pi yang ne kana motor la ka kamrem kendiat naga toka Poco ma kadau kala bande namar ba kana motor la kala kamlong all rounder ma nadu ka kamera jong karu ka kambiang bat hadu ka performance jong karu ka biang kat bah ka to ka Poco pat kumba pi ba ka kambiang tang ha ka performance kat bah ka kamera jong kapat ka kam telot sibun lada compare bat kana ka motor la tekum ta kumba ngasya itu ba ka haka jing don kam jong pi lada pi kam don kam tang ban lek kai game
te phila ban thit da kana ko Poco. Handre don pat nap deng jong pi ki bakwa hadu ka gaming bat ka kamera te phila ban jit da kana ka Motorola. Hoj ngam la ban len ba ha ka to dor kila kham remo kini ki phone. Handre ngin yele kum nomo namar barok ki brand kila pen ki dor lut ya ki phone jong ki. Namar phila etip hi ya ka daw. Tementang ngathrai lang ba kana video jonga kalala ban penhun ya barok ki to ki bakwa bangan penmi video ya kini ki phone. Ban menta le lang ba kana video jonga phila nang ban compare ya kini ki arti ki phone. Kala kham jrong kana video tenaga menta kata wat ya khamna ban ya like ban ai ka hype jong pi ban share ban subscribe lada pimpat de ban subscribe. Tengin ni sem ha ka we pat ke video jonga ko blesi bon.